Nado ka arpu arterek kula lengkot arajar arpulai satang hadian santayo. Kinong syong senong gejala Meghalaya kin semi benjit temai ya kinong mi kemat bat kinong tauan cekiyang dorbar tauan ka jela Meghalaya. Gladiru kapor bamangi kum kilat patai kubor bangin don ke jingkit clear bat kelengkor ban senyang lem hagene ke benta. Ban pensnguto ikinong tap vote kenang ban yo ya kinong mi kemat ki bajanai bat ki barmanra jingkala shisha. Lengbag ne kubor tong ina paishwa syaka kubor naki katto kenengot kireu pau kemat ke jela. Bat ki badairu ki reu rangba ki bara syempang. Ke ei ka bakidan ban pensngau bat kentu syapi ki patba. Tong ina sengap shipor yakini ki beriu. Kawai ka baki voters kinong te bot ki de penstu. Kinong song ni ki de penstu kalong ba ka jela Meghalaya jungi kalaju kala longum kitu ki bengi ong musha the sick man of Europe mencai ka Turki ngi jong. Nomor lara pipen. Hakanu wa borok khat kiliang ka yo ka kot ka pule puthi ka jingkot jingkhia ni ki report ki bami na ki post por nganam ong shu ni i bangi sadien bha tingi along si sha mutu ki the sick man of India, the sick state of India. Nomor ngah banga perkhat ke jela Meghalaya ka som mutu ka bos knailat mencha bangi syong kidan por election ki wan ni ki ka bos kawan por tu por knailat nga bangi syong bos don konduktor wang ale le ngi ya skmat ngi mare nu ka bos ka i ka mukan mi no ndai fina syong tu ki bos pilap ba kamya chunu chunu kan ya du ka suya hindiat kelasange no ni menta ha ka jela jungi ngilong kumta ni man election ki wan ki party ki wan ki nong khmat ki politician ki ang ale ya vote yangi ban ngi nyalami pi khmat ringilom tu ki bos ngi susa haju ngi miat ki jela par koi kala ya berokhat ka jela lar village phi travel phi i ka no ka development ka dan tangha sam lar village phi i ka development agar tala pinalaj Tripura phi i ka development ka infrastructure barak ki jing pule puti ki goi ne ka jela jungi busungsi kalong bangi sadien sisa par habangi sadien habangi i ki nong ikhmat jungi habaki wan ki por election phi nga shotong ba Meghalaya jungi kalong ba ngiyo good news tangha por Sunday tangha Sunday ngiyo ta good news Monday to Saturday kan news ka bam sutanat ha jela jungi namar ka daptang ka corruption kani katai ka jing ya ban pull down ban tan yu we support kamdan kanu ru kata ka bangi ong constructive ka good news ngim ju asngo po ki sngi po ya ti ka jing ka wei ka bangalap bang ni jela jungi kalong ba kinong mi khmat ha ba ki wan chingi boro buri bakwa banle bha Nomor ba naktara ngo ong bah Meghalaya jungi kadang kata ka flood of good intention, a drought of good ideas. Kamut borok kan kwa le bha. Lar fiang nunu persen nga kwa le bha jet nga ngan le bha kumnu. Kata ke ke bangimi usngo naki nong mi khmat jungi. Nomor balai nomor lar phimdan ka idea nalade. Kum ki nong mi khmat dan kum ka party. Lar phimpen pau hangi ki pajba. Ya ka ka phin le kumnu phin ra ek jela jungi khmat. Kamut habawan unu long kumju. Nomor balai umdan kanu ka nongrim ka principle ni kanu ka ki plans hilaban ong ki batmai ki bala ban ra ek jala jungi nagani jing sadin. Tekumta haba ngi kum ki pajba haba ngi lethe bot menta ngi di ban sungthu ba yakini pat ngi di ban question ngi di ban kli yala jung ki nong mi khmat ki jungi halor ka ka plan ba ki dan nam ta ka jela ka jungi kata kalong ke ba kungsan ka ba arpat haba pipet ya ka kam bakini ki political party ki la jule ki por mensua haba pi assess kono political party haba ki kren nga ka jela jungi ngalap ba ka dan bon palat ka hype ni de ban suthu ban ngin ya differentiate ngin ya penefer hapa ka hype bat ka reality pi teng pi osngo ba politician ki ang ha por jonga nga assign ke ngalale kata Pini i baka jela jungi ngibon kini ki MOU ke bingi jusain. Ngi sign ki MOU ngi pelong kini ki program ki pair ki wan ki beriu na bar ngi ot ribon ngi le nem tai. Henrei uso jang kabat ngi mi. Ti teng ha state jungi ka fokus kalong tana ka hype. Ha ka reality bat ka kam ka bingi ban le ngim le. Ano pi iwe inuksa. Menta ha ka ba yedei bat ka jing yarap yu nong rap. Haba ka marjung nong rap ka hiar. Subo ka marjung piskot. Bude bandi arpotungka ka hiar saka sautungka ka julong ta news ing ngibju lam ba ka sarkar jungi kan le ai ngamong tang ni sarkar mentan ndai ka balada pro
banyarap iki nongrep namar kadan ke scheme kadan ke plan apa ke government ngi ong ka market intervention scheme aku wi jela ngala kendo ulat balalej udang ong nga ba haba udang long ulat jong ka jamun Kashmir haba hiar u dor jong so apel ka sarkar jela ka thit itu so apel ka dor ka ba ram no u nongrep ka de pat ka yo pat kanu ka jing ka loss ka government ka haban kit kata ka government ka kit na lade namar ka pelat yu nongrep ti ka juga por haka jela jungi ngila julap na ka por sa ka por o nongrep jungi u yap kadan ka por ba yap yo ki mar ki jungu kumu piskot men kani pada gus ing ki por ki balalej ngimji sko ba ka sarkar jungi kan wan kanong to ngan pendan kami kani market intervention scheme ngan thiet yu us ing uba hayo ka de ka dor sautun kan ngan thiet ka dor le si khatsan ka ban pen imi nongrep but kanu ka loss ya ka tu ngan ba manga kum ka sarkar mar kadon ka scheme ba arsan persen ka sarkar jela ka kan ba nyupusan persen kan ba ka central government balai jela jungi gimle nomor balai ting i osno tang ka hype ngi dan ka drone technology ngi pin i ba ke ra ka drone kan nyarap ya unong rap kadai ka jing sisya ba ki por mentang ngi dan kam ki technology utma handre ka juko por ngi dan kam ken ya ki wi pat ki jing rap ki ba la ban ai ka jing rap ka kham tikna ki nong rap tikum ta kum ki nong thep bot ngi ban su thu ya ka taru ka hype ka ba ki nong khmat ki dan ka plan ngi ban ya bu ka jing per pa dan ka hype pat ka reality kawai ka pami ba manta hak jela jungi bangi keren kalong sepang kani ka jing ai mo kawai ni ki parti ka ong bangin ai sisi hajar tengka manla ka longyeng ki ri kun thai ta kamut khat ar hajar si snem kumki nong thebut ngi ban prakhat hatu kani ka long nem ka ba la ngamong kam long ka bala namar ba hak jing khen jonga ngindan kam le si kumba nriu spak crore hadu khandai spak crore tar ka range namar ka shonga population projection ka population jongi nadu u arja khatwei mi dap census hadu menta kidan ki projection ki baong ba hau arjara arfulai menta ka population ko jongi kala ban ki hadu laifu pralak kana ka census projection in dap census ti habang ipet i projection jongi ngila ban ong ba kani ka plan jongi ka wena ki parti ban ai sisi ajar tengka sibnai ka wei ka long yeng wei long kume ke long ke ka bahag pat ka bala jule haki por ki ba haki ki jelaru dan ki jela ki ai hadu khambun ka pisa bani ka e ka ba kani ka parti ka tarwa ne ka jingkli ka jungi ka long ba kum ki nong te bot ka e ka impact jong kani pat kan long ka jela jungi nomor ba kani ka scheme ki ong ka long universal kin ai lot i ki long yeng nga jingkli junga kalong ba nyap kli ki tupai ba hatu kalong yeng ka bala biang ka pisa ka bala biang ka jingyo ka kamai karan kam ne mi kani ka khatar hajar hatu kan bhanem lada ka parti ka mlai tangani ka parti kanunu parti ka ong bangin yarap ikalong yeng ringin ai targeted jaga ban ai 1000 sibnai kadang la ban ai lai hajar sibnai ya kalong yeng ka beduk nomor ba 1000 pinle eu 1000 sibnai ne lada pi ong ngan ai lai hajar ne 1000 sibnai ndai kanum ailut iboro namar kanum long kum ka election gimik ru le sema namar ka bha bangin yarap ya 100% jong ka population jongi da ka bang yarap bha bani ba ailut iboro khot ki bri shi 1000 pen kemen le iboro khot ndai kam don bat ka jing yarap ka ba mot ka impact kanum don thanaga long yeng tikum ta nga welcome ikum kani ka jing yarap namar baling inum yarap ikibri buduk bi lara ki pet jela jongi kumba 1000 siteng kadi ka average bill ka bangi seo kata kamut ka jingpulut jungi 1000 siteng crore ngi pulut manla usnam ha ka salary ka wages jong dong trai sarkar ngi dan masilak tame ti habang ilawan pulut hadu 1000 crore siteng ya kinong trai sarkar ya ka salary ki baling inum pulut ki bri buduk baling inum pulut hinung rap kadang kani ka fokus scheme ka badan ta fokus plus ka badai ba kini scheme menyarap ndre hakat hanga pat unong tebut kan hanga ngasngo ba kan jinala bha dara jaka bangin long bangin ong bangin ai tang ya baro pen komendot i baro balingim ngidiban ong bato nginum la ban ai baro nomor ba kan merap ngin ai tang ki bri ki ba ki baduk khanang ba ngila ban ai khambo ni ki pi kata kan long sisa ki jingirap ka kham khrau ya ki bri ki ba duk kanum long e tang namenta ba ngin pen komendot i baro ti hakani ka kumta kabun ki ba
ngihap bani perkat ngilong ke jela ke beduk i ketari ke reality ngi teng ngim sutu ngilong sya ke jela ke beduk an haba ke jingduk jungi ngalong pi kalong ba naka revenue receipt ke pengiyo mut ka khajana ke pengilum ka pisa ke pengidan ban pulut persen naka kawan nak sarkar kami tang khasan persen ke revenue ke pengimi na lade te kata ka ban i ke jinglong dependent ke jungi halor hak central government dan ki state kum ki Haryana ki state Gujarat hakaba 90% nak revenue receipt jungi kawan na lade pi ke pen i kat no ke jing fair hapring jungi jungki te ini jelai berluk i beduk mengi ngila nam kenya kum kini ki por benginya keren ki topik ki ba menginya pihak jelabiang teng pulut no ka por ke jongi dan parti ki pawan ki ong ide menya pihak jelabiang apa deng kasih begaru ni pulut por nomor kamla menong kum kalong mentaru ngimlong viable kum ke state tena kata kata ngide ban fokus ngide ban apa political party ki wan chingi ngide ban ong ki fokus ki issue ki ba la ban yarap engi omdai ki issue bisulong emotional pengidan kam sok jela jong la jong nginya fight biang nginya le biang syele kawai nak cing ke jela jong i kalong bang na pit manga kan kemuri rong ba menta la san fosnem nga i bang sudan ba jakta ka state ko jingele kamdan ka resolution pipet ka border na pipet ka kanu ke issue ko pengidan ngimla ban resolve ngimla ban one ka understanding ka jing sutu jumut hi bangin resolve ki issue ki badan khamat jingi bangin ya khamat bangin progress ngimla ni sudan ba in the state of struggle ngong stonat ban si om ba nginyele stonat han mot pran nginyang nginya keren nginyele ndon mai le apan kun tanga mot pran ti kita ki reality ki badan khamat jingi education ko de wai ko ba nalor ka jing yo ka kamai ka ji ka education ko de ai ko bang hap ni perkhat ba ni im haki juk ba menta ba teknologi ka kala ba pipitip haka phone jungi menta ni download paro but haka juk ba menta ka subject ka badon kam du ki khna ni ong ka STEM subject science technology engineering maths kita ki subject ki ban ai kam ai jam ki khna jungi haki por ki samai panwan perkumtal ngiran kam ban train ye ki khna jungi nadu ka school bakin focus bakin pelajumut hakini ki subject repeative bangine keren pangka science ngine keren pangka maths ka jing tulot jung ki school jungi ban penikai nak tara khna jungi kimla ban ba na kini ki subject mar bale kinong kai jungi kilong tulot kumtangi dan kam ban focus ha ka training jung kinong kai jungi ki political party jungi ki diban wan daki plan gi nong kumnong ngin penbha ya ka pulik putih ka school jungi umdan kam ba bon ki issue ki bidan hangi kam dei tang kapisa handai ka dei ka kum perkhat thamai ba kumnu min pun khlan ki school jungi nomor ba wat ka bolong menta pin i ka embos ka maths kalong optional pitip higra ene ba dan ki khna ki ba lada pi feel ka maths pila ban handai ngihapan ni kali kum ke jej ben riu hatu ka biang nem kata ka approach jungi hatu ngihapet thamai ne kani nomor ka por menta ngidan kam hai ka maths ngidan kam hai ka science khna ki khna jungi ki la ban yo kam yo jam na shalis ni but ban klan ka maths science dan kam kinung kai ba klan ni dan kam ne ban train kinung kai jingi ngimla ban le e kinung kai ba appoint ni hatu ni dan kam ne ban train bhai ki man la ka por ti ki pon kini ki badan khamat jingi ya ka wangi kum ki nong the bot ki voters bat ki nong suk sunong jong ni jela ni ban perkhat ban pusan ban bu ini jing kli ka ban kong e ta kalong ban kerpat ye blok khoi ba kinyami ba kili tap la ki put le jong kani ketika hok ka pen kham ti hangi bangen jin ikilong ki nok sensyar ha ka ri sensyar pai ba tikai ka khubor ka bandan nong amut ba ngin yo ye kinong yalam ki belong kinong yalam ndi ki ba sha yalam mo ti ikwa ai berbuat kat ni man la kasni i haki khubor ki lap sang khubor mo ba bun ki jingja ki ba msuk tanat ti kwa pe kinong yalam ki babha ki besyampang ba ka kong e kedi ki nong yalam ki di berbual ki banlong ki ba sep ting yu ble nama ka kong boong ki start ki jing sep ting yu ble ka long ki jing sedang jang ka jing start nama lang don kan ni ka ban sim sep ting yu ble ngatai ngi namnut ti bale ke ka ba pasha ya ka jitip lem jungi ni tip tu ble udon yo i u ku do yangi ya ke ka bangi le ni ba ni tip da ka jing sampang jungi da ka jitip lem jungi ni tip ke ka ba bat ke ka basnia bangi de ban le tingi kwa ken kinong yalam
Badai syakat kum kinong yalam kiba puli kiba tip kiba start kiba syampang bat babinot hakwan but dia ni ke jingja amtang ke jela jong ri yakari hibro kawe kiban tip bat kiban yasa kiba susi kalau badon teng hadu san snam ru bun kiban pekren ru ri kum kinong mi khamat ki deban krem ki deban yasa ki deban pen ki deban kedo mo wat lagi don kanung dok parti ru hadian banglayo ke jela lajong radon ke jing sngo shit ram ke don ke jing ibat tu ke pohon don de ketah pisah mo banyak action ko mangyakan mentah hatu ke pohon le ya ki bayang ki temen ki prolog ki prayo kia ai pen kham mo kia no senyang kendak soi ban ai bai e bok di hande kamlong kemta ka ba si ong ba sia de pisah klabon ke pisah la te pisah ya so man ka sengi but kani kan tak bhai kini ki samla ke bidang wan ya kini kena ke bidang wan bak si pek ya ki lap pang ko bo ki ya sngo ne ki bahayang sem ki sngo ne ki jekren bas pang ta ke pisah bala dakarung kani ke jingkwa ya ke pertai ke jingkwa ha ke jingkwa palat kan persi ya ke ri ba ke cai ban ri bat ya ki pateng ke bidang wan te to ko po ti ngia le bet ngia ket bok ket riang ngia shat ngia ngia no pisah mundan de kata kita ki MLA scheme kita ki kurur mdan ki public MLA ki ka betrish tom banyo lat ba kumnu man ra ka roi ka par handai man ta ti ka pisar ka bun ki scheme ki bun ti ngathai mo la dang hitot ha ki tip lam ngitlot ha kom perkhat ti ngen ngop ka kita ki ndai ngam kre eta ki dang yalam ru bat ki pai ba ru ba ki pai ba ru kumju no pin hi ba kumnu ngi kun ki pai ba ru ngi strat ban pan ngi strat ban yo mo ngatai ki hok nalan pe kilakil mo kata ketip brio ketip lay mo ban kamaya ka hok banum ko man ki kama ti kimerat ki si om berba wat ju man ki yo lang ba ji tristom bat ni sok man ki brio ko spa ki bakil ki bayo dak ji tristom to ko sep la jong mdei ka ngi tep te mo kum nu pilong hadian balong kum nu balong ki tip lo ki brio kem de ki ban la kem de ki mi ki ilut ti ngatai kini ki hok tan rai dalam rempai ti ngatai ni ban ikut mau kan Menteri Kam ki nong ele ki ketong ke banyak election hani ka pali momenta kimputan kam ka pisah mat namar bujur ke jingdok imat kam tam sunong kendong ki beliau ki ngop ka pisah kun kam mangin sutu ahne ka long ba ngijet ya no ngijet yang tau nong mi khamat ne ngijet yang nong tawan ne kata kadai man don hagi jingmot jing brio lalu ki sutu ba u el tau nong tawan u el tau nong khamat baru u el tau nong tawan legislator tekan biang kata hukum jet min yo ban jet dengan ngan sya kendiat kai kata ka dor ke jing long jong nong tawan tapi payah ini kita action klempap kan long ba kinwan skipat ba kinong jet yang ni ngin pen eme ka jai pen riu kin kren jipang ke jing e juki ya ka jai pen riu kin tiu ka jai pen riu ba ka jai pen riu kan poi ka ta ka lawai ka ba pernai kumno mdem batep ban le kumno ki chukren pen be jai pen riu bat kin pen be pa ba ha ta ka nong rem ti kala ngasgo kala de ka poring ite la san pos nem na yo ka state jungi habang ipe ki report ki ba wan mi kalang ka state nang hiar bat ki brio jungi ni shani apalat dah ni politician bekin la e nem ta jungi nga ngasgo la de ka porti begin yo ki brio ki ban kran dan benta ka roi ka par ha ka parang ki khot economic policy ni ade ben yo ki brio ban kran ya ka economics kumno kin tiu ya ke economics jong ni ka state ke kata ke jing yi jungki tang hadin sansna kamamlong minum na kata na persiapan bi la bosna henrai ban kren ya ka lawai jong ka state sposnam arfusnam lifusnam ke jing tmu jungki ke vision jungki ke bagi don nam bentaki pai ba masalah pai ba udah mengkeli jingkeli halo gini nongrem haka sensyar pai ba bapin yo ya ki
nongelam kiba paka ka syong ha ka bor ba ka jing slur jong pi ban kli ya ki kertong ki bawan ban yang ha kama jong pi ka bi ki temu ban le namuntaka jella tangi ka jing ki brief ki hontang namar bagi candidate la ni kertong la ni undalong MLA pasal si pun biang tanya ki simat niat mentah MLA ulang tang MLA jong constituency ndidan ka jing ekran pang jella ngi pa ya po assembly ndon kita ke discussion kumno ke jella kan kiyo boro khoi be sani alu dai tu MLA scheme arkulur boro bun biale banyale ban yo itu ka arkulur ila election ban yo ka arkulur ti ka politik sapo magala ka dai kala long ke business na yo long MLA la ruspa la ti yeng la ti sem la sna yeng ni kita boro khoi ko solusi ko long ba hapo assembly hi nila banyo hagini ki simpli aktif bagi responsibly kat nungud na ki bisa kan po assembly ji bagi po etania su ko ngo di mau giding ti men toy banyo mo tagi nong nila suwan ni su tiet igi bisa bagi sulai kira yo perlu kata arkulur po ka sansdam ting unong tabot unong jet hangin ka por udai ban su thoi kata bang di ban jet igi nong elam ibanyalam yang dah ke berkat, dah ke sekolah thok. Pi namar kade kata ong mana, bangi keren la dangi keren, ya kini nongelam jongi. Bakin keren ya ke vision, bakin don kata ka plan nama taki arpusnam hadin. Ti kide ban sutu kan, kide ban berkat idal de. Kita ki core sector, lane ki temai. Bagi dia men pelik jemut kum sarkar. Kemudian kong gede ke pulih putih. Tem kum pulih ke putih ngelak jal pangin nang dia. Ngin sabik ke pertega nang kiu ngin sabik. Maka bersusi ke long kata bagi hiar cepo. Kebar ke long bagi dia pengkhalannya ke ya kan hak scare ku yong. Ka jing sumar ke jing kok jing kia, menyok jing kok jing kia. Pindah ayu benlong nong juga di India lada tang menyok doktor pihak ya 40 kilometer 80 kilometer kemudian mo de haga sensar ba ka baw ngide ben ngijet igi nang elam jogi kabalai ka mga sngo ko dai bangin sngo thu ba prapo persen ngi bre jungi ki syong hagi nang kondong ka rural development maka agriculture ngide ben high priority ngide ben ajimut chikito hadu mentang ngamdi supoi tai ngsia buat ya ka policy jong government of India halor ka rap karyang, halor ka agriculture, halor ka rural development, ngila day bandon la ka jong ka plan of action. Kumno ngin le. Berkentiwi ki brejungi hamte hapo ki nongkondong. Kabasaw, kabakado ka badon ka may kalong. Hakani ka jing giijungi ya ka lifehosnem, saposnem, sanposnem sikaman. Ngide men perkati ki samla. Kumno ngin ay kami ki samla ka jungi. Manusia le akamne siya syong ni syekren ni kakam ngari kakam sarkar tu kabum lalo. Gede men play ki lat lenti kumno mengin ai kam ajam kam tamah ka kai ka pateng. Ya ki samla ke jungi. Bat ngasukwa balong ni kata kendiat bah mengipet ye kita ki nong kai ki businessman ki bala ban yang mo ban hadiang halor ke jungi kita ki samla ke jungi. Mungkin community banyak compete ki yo support India. Kajang apa India, kiau juga India kajang apa Northeast. Ini sini ag subsidi, maling sini ag subsidi minum posisi no. Kiau ko bajantam hangi kedai po Bangladesh. Ni Daman pressurize the government of India bahkan company susu gila kelanti gibre jungi bagi yo ban kai ke pateng bat ke Bangladesh. Sispa kanda pusan million kita na po Bangladesh. Ni don tang kano armilan lai million. Kai per khoi ki mangi pemi ang ni ki tiet bagi ngilan penya yo ngin berkat ya kata ka yo namun ta samla jungi kana bagi yo la ki jom ki kam ki jam